Ki nongelam ka Diotrap Border Dispute Redressal Forum nikasngi kilalej ban ujor sa ka Meghalaya Human Rights Commission halor ka human rights violation. Abakran beginong to okbor na kilang ucaman ka HBDRF uba chandami sunga ulaong. Hagjing ujor kilapon pau ya laitli kimat kibayday bergijing sya tombor ya kahok jong kipadba. Ulaong makasenggal ujor sa ka Human Rights Commission habayday bergijing sya kanino ikijaka kiputa jongki hanray kani kajaka kabakisyong kisa latip kum ka elaka labang nong pelot bat kidei kijaka jongki nadu kipor kibarim. Tini kaliang jungi ka Diotrap Border Dispute Redressal Forum HBDRF. Te ngas ngau day bandong daga jing bomban se mo. Nila lek ay kani ka jing ujor jungi sa ka Meghalaya Human Rights Commission halor ka human right violation. But hagane ga representation jungi nila mention hangne ya kilai tili gimat kibaya day bat kata ka wallet yang human rights ke jungi kabening kong ka day haga jing yedey bat ka jing kni no ya ki jaka ki puta ke jungi kibadai ki hok long try ban try jungi naga Sorkar Assam hakapor bathau ya district council hakas nem khat khandai spa san phewar dan tip chahi ba kijaka ke bangi nyisong isa kapatip kum ka elaka labang nong pelot ke bangi tipai ba kung blok bon kedai kijaka ke jungi nadu handai hantai kedai lapan hab jubor no support karbe ang long autonomous council nadu ke por ba snah ya district council bat ka baar pat de haga jing shale beng ki jungi haga bibun kiliang nadu balapan hab jubor no yengi support karbe ang long autonomous council jong jela Assam yengi ki pai kasi penar ki basong ki basa akan gejaka kim khain briu su mila long sisa lakum kita gemerat bat kaba hakane ka point hakane ka mat kaba nganga kwa ban penpau kalong ba kajing sale beng hakaliang kahok long briu man briu om dehi tang nagaliang government bat khap nam nadu kesnem khat khandai spa khandai pheu new khandai pheu phra bat hadu kesnem arjar khan riu hapdeng gini kesnem kajing im jong ki briu jongi ki basong ki pasak sete kalong keba i kordit sisa hadu kata-kata da kajing mi jong ki kai khlau karbi dibangi tip kum kita ki KNV Karbi National Volunteers KLRA Karbi Longri Raikom Asong bat nangta kaniga KPLT Karbi People Liberation Tiger bat sakawai pat ka UPDS United People Democratic Solidarity te ha po kini ki chipeu khasar snem ki ba ngang ladep kedeung ladep mention kajing ki briu jungi galong ka ba hadu kata-kata namar ba ya ka hok long briu man briu jung ki layu roi kini ki kai khlau kila diman na ki briu jungi na ki pai nong song snong jungi haman ka wei pa ka wei ka tliu ying man lo snem kawai pa kawai na kini kinhun ihapan siu kum kata ka house tax but nalor ka ni ka house tax kiba khamdon kham em kiba don kilungkha rep kiba don ki hali ki penthor kba bat nang tak skibe kum ki jingri jingduk ihapan siu laka jong hakachana hakador ka bahe nadu arajar adu san hajar hakachisnem jisnem man law snem hakawai pa kawai kini kinhun sing le no but nalor nong briu chapok kisnong bat ki kem na phang ki penyap na phang ki siat na phang ki jingri jingduk kum ki belang kum ki sniang ki siar kum ta ter bat kim ai hiru ye gador dari ki ai makenaru kum ar so ai duksa we sniang ba sausan hajar ki ai tang khatsan spa ni ci hajar kum ta ter bat yau khau ba ki dungru kidang kini kidang ra ye ki juhur ki bagi dang ban set ru kidang ra ki le kum ta bat om de tang kata ki le ru ki kam klemakor ki thai ki khanna ngasai penken mau hagawai ke snong ke bakar teng ke snong muriap hak ladang am paklah hak snem arjarsan jan baro kilong kemi ki khna wat kilong kemi ki bar metru ki sha le klemakor ki sha rep bat sha le bor hage khlau karbi kata snem bat om dei tang kata wat dikiru tu men ki samlaru kidang kenjat kidang kura bat kidang kren ki tin ki ba percaya ke hok long briu man briu bat sagawai ke basnya usang sot ke long ba kirung ci kisnong ki thau bat nangta ki penting ki pensmit
haki rukom ki babun jaj ke de na gani gadau ko penlong yi ki pai nong sung snong jungi bagi hap ban petri na ki jing ki sem na ki snong jungi sia ki snong ki ba marjan te ngakwa ban kedeu hang ni ba de na gani gadau bagi pai nong sung snong jo kala bang nang kulut hapo kini ke niop heu snem tam ki hap ban pet snong hadu laisin kabening kong hak snem khat khandai spa an niop heu we niop heu ar kata kadai ke jingle bor jong ki pulit asam bat ke baar pat de ke snem arjar lai kata kadai ni ke jingle bor jong ki sengkai klau ki bangladep jer kerteng benne bat ke balai ke snem arjar khat san ya kan niru de ke jing selalang bat ke seng leno bat ki pai nong sung snong ki pai hur kar bihi te ke balai ha ke jing bom yo yaki lat penroi namar ba kumbalong benta baro iki pai nong snong jong kari India kila yo yaki surok kila yo ti sengking kila yo iki school kila yo iki umbam umbi kila yo iki hat pat kumta terter kita ki development facilities ke bangi ong ke tinong we henrei kini ki pai nong snong ki badon hang ni ki badon hadu arpeu nyo arpeu pra teli ki snong ki balong ki snong kasih benar hadu menta ki padon surok ki padon ti sengking ki padon ki umbam ki umbi ki bubiang ki padon hapdeng ki nyeu hapdeng ki kanyo khat teli ki snong ki padon tang ke we LP school ro ki hadu kan ni ke jing sa din jong ini ki snong te de na ni gadau ki pai nong snong ki basong ki basa ni ki snong kimat ke jing kordit ke jing sosat ke bakrau du kata-kata te de na ni gadau bangi na ke liang ke forum ni ban se ban le ai ke ni jing tho aga human rights commission kenang ba ke human rights commission kan yo ban sim khia ke ni ke kam pada ke ju ke poru ni kermen ba ngin yo ye ke hok ke jung ni saya yo idang haki khniat sngi bala dep ru te gini ki karbi kane ka seng pule jong kimo ka bangitip kerteng ka karbi student association te bat we local leader jong ki ba ngitip kerteng okostin hanse kumba kila benmi ye kerteng jong uru te ngaruk ngan keren baik di kabasai bagi lek rung sepok senong sha pok senong la pangap bat ki penbor ye ki to ki no pai no jong senong la pangap bakin register ki kelang kha jong ki kelang kharap ko ba bagian register no sepok karbi anglong autonomous council jong cela asam bar hak juga por ban siuru ya ke revenue ini ke khajna sepok karbi anglong autonomous council de ban supun kan ma kun giat ba ya kan ni kini ki ju ki karbi kila dep dawar ki pai nong sung jong chenong khanduli hak kharsan terik jong benai jun kadang apa kala hak por bagi penlong ya ke peace committee ya ke chenong khanduli ki pai nong jong chenong khanduli hak to ka poru ngam tip namar bang ngam yo jing tip hakan kur kompat de ya sign no agreement kai ya sign no yang agreement na ka peta ban wan ra e kata song sign haka chenong khanduli ke jinggan ada ke snem beledep pala sedang du snem arjar khatsau ti ya sign no ya agreement ban bagi day ban register ke lengkha ke jongki ti badon spo karbi anglong asam kena ke cikisha kini ki jaka ki pat de spo karbi anglong asam ki don ki badang hap spo ke jelame kalaya tang ban ka daw jing lek klat no ko sarkar jongi kelayo ban kamtrain oke ngis ngeu dei ban aingu ye ka Giant Hills Autonomous Council namar ba hadin ke jing lek ujor ke jongi bat nagaliang jong CM ruk lede lek hiar ke lek jong ki jat lek khmat ban pe ke jing e jong bru sute lan ngam palak paklah ka arhu prateri ke jong benai Desember jong snem arjar toar hadin nang ta kila reunification ye ke tege elaka hadin balade reunification la thungru yo acting doloi bat hadin berdep jit berdep thung penstian yo acting doloi kila ai sanat ru yaki arpeu arteli sanat yaki arpeu ngut tu hek snong sete spo blok 1 bat menta ka kam ke badang sak kelong ba hadin beger district council ke dep reunification dep recognize yaki snong ka kam ram kelong sak state government ke ban recognition yaki snong baro bat kum dep district council isutu ka mat ke bakongsang ni ka thong jungi ke de ka tahi mo ni ai kan jing thok kenang bag human rights commission kan li ai de jing thok je sarkar kenang bag sarkar kan yo ban simkhia ke na ka benta ban penyo itu hok memberi jing mo so pinwan se de jing thok ban ka liang jung ai simet ku sherman ru ngalayo ban ya keren bat di chief minister ban burom ru ngalayo ban ya keren bat ki armut di deputy chief minister ngalayo ban ya keren henrei kumbang yo imenta bag kam stang gi jingkulan
Adu mentar ngimpat yu kita kidak sini ba ke sarkar kan lek ke badang kam ke. Tadi blok 1 gende. Namar ba hoi kiba kam juat hi gede ga langpi blok 1 ba blok 2. Lengi pej bade kat kum gi jing thok ki kot kisla ka blok 1 gede ke basuk tam. Namar ba le ba ladep hak survey di district council setang pan di transfer tu. Ladep ru ye kata gajo inspection. Kila sedang ngadu kat new February kat kendai sepak sampul pra kila pendep RPO February kat kendai sepak sampul pra. But kini ada district council gede ban pendep lo kenyi ke kam. Para tu kepor mi ke jing ki state baru karbiro ta kepor ulai le state lang ban ni. Hari ni ta pending no ta ke kam. Bar onda yo state le jong pat de declare no kenyi ke kam. Ti ke jing da waju ngi ke long setang pan implement no ya kata ke pendep survey dari RPDI district council harus kan kendai sepak sampul pra bade. Association ke ya gitu ki pai nong som chnong jo chnong pangap ki badon ki lang kha jungi ki lang kha rep jo ki shagi jaka ki baki ki kam ni te gi mong rech po asa namar bangi tip te yu pu ang jungi re de namar ke jing bom sim khia jong sarkar ban ya dayo pu usam kini karbi ki wan kam no ken bat anda ki wan kam no bade ki jungki ki par register no igini ki lang kha rep jo ki po karbi ang long otonomous council bor wan penbor uneu karbi student association ke ya gitu ki pai nong som chnong jo chnong pangap ki badon ki lang kha jungi ki lang kha rep jo ki shagi jaka ki baki ki kam ni te ngi mong rech po asam namar bangi tip te yu pu ang jungi hen re de namar ke jing bom sim khia jong sarkar ban ya dayo pu usam kini karbi ki wan kam no ken bat anda ki wan kam no bade ki jongki ki par register no igini ki lang kha rep jo ki sepo karbi ang long otonomous council em ya kata ki par register ki par register Lalek bonsin ba. Kalau ka jing jong gani ka Setispo blok 1. Kani ka jing tho bangi Aispo kani ka Human Rights Commission. Kalau ka banya ba. Kam dai tang sislar sla. Kani ka banya ba. La jing tip ru ya ka no tuligi snong kidan. Hakawai ka snong ka no ngut ka no tuligi yeng kidan. Hakawai ka snong ka no ngut ki basa angta ngathari kini ki detail ngai wat ka sarkar jela ka jongir kam dan. Ka sosi ka de kata. Wat ka sarkar jela ka tip. Manu basa hangno ka numut kisa ter kini ki tho ngil ai sapo ka Human Rights Commission kadawi ka baplong ngi walang ba ngilayu i ba nakalang state government kamsim kya kajing kalau kumni kajing la yalam pat ki hati yap pulang de yalam pat ki hati bopli pulang du bayap te ka bangi gibeng alit dakamet layo i ding kajong ka khaman ya kajing ki pai ba chete kolong ka ba isai met haru kata ta ngam tip kini ki nongmi khmat ki jongi kilalik nya mentang ka we ka jingkli ka bakhrawe bangin bo ba ladon ka je kren ban ya pen bait no ya uput usama ka face 2 what happening kini ka je pen bait du kadang don ka jingi pen bor pada na kaliang ki karbi student association ban register ki khandau ki siap jong ki noksong snong jongi yang tiap blok 1 sapok karbi badu berhapsil kata ka tax sapok karbi hak jing sisa la don kono ka ji pen baik ka serius kam dai ban don kum kini ka jing bor kan jana kalian ka jongi ngisania aga Meghalaya Human Rights Commission bat kumbala ya thu yangi kin sakhot yangi ka hearing ru bat ngin sa pensaya ki lara don kam bangin wan yalam ki brio nang tira blok 1 ki balong ki eyewitness ya ka jingjia ki babon makiru kin wan khang ba nakaliang ka Meghalaya Human Rights Commission. Radon kam kim take up no pada ka National Human Rights Commission. Kerang ba ka jing jong kini ki brio kanja no ngimla banweng. Nomor ba ka constitution jong hari India ka ai right to life ya baro. Kisah blok 1 ne bisa asal Shillong ne bisa si Assam. Ka constitution jong hari India ka ai hok. Banyo ya ko umbang umdi ka bakot, banyo ka jing sumar ka babiang, banyo ka jing puli putih ka babiang, banyo ban im shngan. Hal kajong kajaka hal kajong kayeng kubakalong menta kini baro la penken no la kini no nak kiti gibri basa ang tiap po blok 1 ban ikmil inti ba nakaliang Human Rights Commission kan simkia ba yang kini menta